Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka jingwan jong me, kan long ka mon jong me ha ka bynta kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki lehse jong ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha la kyrkhu ïa ka kynthei kynthei, pha la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah na ïa u, ïa uba la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, na ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un pat ban bishar ïa ki briew bad ki baïap. Nga ngeit ïa ka Mynsiem Bakhuid, ïa ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki bakhuid, ïa ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met, ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, jong U Khun uba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met, ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun uba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met, ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun uba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met, ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong u Khun uba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met, ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong u Khun uba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka umpohlui kaba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba me ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham por ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei haba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba men hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdew ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Katba ngi pyndonburom ïa me, khamtam me ko Blei jong ka jingisynei. Pynsleh ïa ngi da ka jingïeit jong me. Pynkyntang ïa ka met ka phad jong ngi da ka jingdon jong me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Pyllait lut ïa ngi na ka jingteh na ka jingkhum. Pynkhoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh kiba shim bynta lang ha kane ka por ha kane ka jingduwai. Don i mei ïeit i pa ïeit, don ki kmie ki kpa jong ngi, don ki khun jong ngi, don kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba pang kiba shitom kiba shim bynta lang. Ai bor ïa ki baroh, pyntngen ïa ki baroh ha ka jingthiah pang jong ki da ka jingisynei jong me. Katba ngi puson na ka Salm 46:5 ter ter, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. U Blei u don ha ka kynhom kyllon. Dang step pyrngap un ïarap ïa ka. Ki kjat bynriew ki kiew, ki hima ki kyllon. Mar ïa kyrhuh U Blei ka pyrthei ka shu phra. U Trai ki paid u don bad ngi. U Blei jong u Jakob u long ka jaka ri jong ngi. Ko hynmen ko para, ngin nang ïoh jingtngen lyngba kane ka ktien kaba ngi sngap mynta. Ka hima U Blei ka pynkyllon ïa ka hima pyrthei. Ka khmat U Blei bad ka sur jong u baroh kiei kiei ki phet ri. Namar U Jisu u long ba don bor. Katba ngi duwai, katba ngi khot kyrpad ïa u, un wan ban ïarap ïa ngi. Wat lada phi don hapdeng ki jingeh ba bun jait, haba ngi aiti ïa ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingsngewsih, ki jingpang, ki jingtlot ka met ka phad jong ngi sha U Jisu, u wan ban ïarap ïa ngi. Un pynphra ïa kiei kiei baroh kaba sniew ha ka jingim jong ngi. U pynkhuid ïa ka met ka phad jong ngi na ki khñiang jong ka jingpang. U weng lut ïa ki jingdum baroh na ki ïing ki sem jong ngi. Ba u pyntabah ïa ki ïing jong ngi da ka jingshai jong ka bneng. Ko hynmen ko para, to ngin nang khot kyrpad ïa U Jisu sha ki jingtlot jong ngi, sha ki jingduna jong ngi. Ngi aiti ïa ki khun ki kti jong ngi, ki khun ki ksiew jong ngi ha U Jisu. Ngi aiti ïa ki kam ki jam jong ngi, ki jingangnud ban ïoh ki kam ki jam, jingangnud jong ki ïing ki sem jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba la sakma. Ngi duwai na ka bynta kiba ngop ha ki jingdih. Ngi duwai na ka bynta kiba don ha ka patok. Ngi duwai na ka bynta kiba ïam sngewsih namar kim don jingsuk khyndiat ruh. Ngi duwai na ka bynta kiba kyrduh. Ngi duwai na ka bynta kiba sngewkhuid lad. Ngi duwai na ka bynta ki bym don ki kam ki jam. Ngi duwai na ka bynta kiba la khlad. Khamtam ïa ki mynsiem ba la khlad baroh hadien pynkhuid. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem ba la jot ba la pra, bym don jingsuk, bym don jingïatylli. Ngi duwai na ka bynta ki shiei kurim kiba pyrkhat ban shong khlad, namar ki sngewtype, kim shaniah iwei ïa iwei pat. Ba ka bor Jisu kan nang treh hapdeng jong ngi kiba la pra ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jingïadei jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba sngewsih bad sngewkut lad ha ka jingim mynsiem jong ki. Ngi wanrah ïa ki baroh sha u Jisu ha kane ka por. Bad ngi duwai na ka bynta ka kam phylla. Ha ka jingduwai jong ngi ngi beh ïa u ksuid uba met na ki ïing ka sem. Katba ngi ïaroh ïa u, katba ngi pynbna ïa ka burom jong u, ka sur ba sawa ha ki ïing ka sem, ha ka kamra thiah jong ngi kan pynkut ïa ngi. Ka sur jong U Blei, ka ktien U Blei, ka ai mynsiem ïa ngi, ka ai jingtyngen ïa ngi. Khamtam eh ha kane ka por jingisynei jong U Blei, ngi duwai, ngi khot kyrpad ïa u. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Saikut ïa kiba pang kiba shitom baroh na ka snam ba kordor ka jong me, na ka khñiang jong ka jingpang, na ka jingtlot baroh, na ka jingshitom baroh kaba ki sngew ha ka met ka phad, kiba don ka BP, kiba don ka shini, kiba don ka cancer, kiba don ka jingtlot ha ka shyieng, ha ki tied, ha ka dohmet jong ki, ha ki bynta jong ka met ka phad, kiba pang klon snam, kiba pang ktor, kiba pang liver, kiba pang bun jait ha ka met ka phad jong ki. Jisu, ktah ïa ki, pynkoit pynbha ïa ki mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ktah ko Jisu, ktah ïa ngi ko Jisu, ktah ïa kine ki hynmen ki para baroh ha kane ka por. Ktah ïa kiba thiah pang ha ka jingdiah Jisu. Pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ki ha kane ka khyllipmat. Ai ba ki noksa jong ki ki khlaiñ, ïa ki mat jong ki ki khlaiñ. Ba kiba pang, kiba shitom, kiba ïap shiliang, kiba ïap thiah pang stroke, kin nang ïoh bor thymmai mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, ngi pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu. Ngi pan ïa ka jingkyrkhu halor baroh ki hynmen ki para kiba shim bynta ha kane ka jingduwai. Ngi duwai na ka bynta ka Retreat Center bad baroh ki program, khamtam eh ka Bible Convention bad ka Mega Bible Convention ha u bnai October 4, 5 tarik, kam kyrpang na ka bynta ki paidbah. Ngi duwai na ka bynta i Brother Sajid ba wan ban ïalap ïa ka khubor lem bad jong ngi. Bun kiba pang kiba shitom ki nang ïoh bor thymmai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba kyrshan ïa ngi, ki nongïasaid, ki nongrwai, ki nongtem, bad baroh kiba duwai bad ïeit ïa kane ka center, ki nang ïoh jingai ki jingkyrkhu ha kane ka por. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ai ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.